ngai ku beli pi baro ke bepek ye gani ke program haga kerting ke batiang tam ke jong try jisu nong penin be ye jongi ha shoben sedang ya ke jing shakri ke jong ye try haga ni ke step in yo bnya le lang man ruai na ke jing ruai shaman sim ka ba sau bulai ka ba ong try ra yanga mangan yo yeng da ke jing ngai haja ka bning kham shaneng hi man sim ka be try ra yanga kham shaneng e ke jing ruai shaman sim ka ba sau bulai Shaki kerdan kan trong ngabe ngadu aju nganang mare trai ra yang am ha trong e trai ra yang bangan yo yen laka jingen aja kabning kam shaning hi men sim kabe try ra yang kam shaneng e ngakwa shisha bangan chusa hajing arta tin jing bong la laki wei ban lakin yale ngadu ai gan yo sha jong e try ra yang bangan yo yeng jingen aja kabning kam shaneng hi men sim kabe try ra ya kam shaneng e maka ngan e hello birthday ngan im hapo jing ai e blay namar na so ki ba tiang e kam shaneng e ai ba yana mangan yo yeng daga jingen aja kabling kam shaneng hi men sim kabe try ra yana kam shaneng e shajong ta e ngakwa ban yeng nang ta ngan kabe try ra yang kam shaneng e nakaliang jong kabalang blay no thmai pokse ngi plyang subha ban ngi ai khu blay ru ya phi ki parabangai bad ya baro ki pe ya kani ka online service to blay no yo ban ker khulang yangi UAPWA hakani ka jing syakri hakapastang jong ni ke jing syakri ke jongi dong ni solang bad unoroi semen sem na ke jing ruai ka aspa khatsa ki kentin ki bom kum ni ka por menta kanang pet state ka bom jukut kan sapoi bad ki sgi ke pen e ki dak ka partation kan sawai sngap ka turoi kadang sawah bad pen kre ya kabalang haduan kesiadon bon menta blapen khoj penle penplang ter berasal tu likit khat nak jing ruai number ka aspa khatsa bad hadin jong kene ka jing ruai na subaban khat ya iba walambor wan walang ban pule nak tien ke jong blai bad pan pengketang ya kene ke jiseng pamenta kapormen akanang peste kabom jiu
ikutkan sapoi bat kisni kipen ikidat kaperthei shenkan sawai ngam katuroi kadang sawa ban pen kreya kabalang haduan siardon pun menta la pen khoi pelik pen rang hakadu riau ban ka kendo tu angel menta uyeng jing perta jong uka baca lakati ura syamen akaku bar kabas trim ram atrai banyen slow tu roi ba kadukan sawa angka per thei kam don shu shen ngin slow bakan du tu roi kasibi shar shen kan poi ban kani ka per thei chong ching kut chong akala poi akibam nan kin sayam thang kin kmen ki bahok baro habaka dinamengkan berthei bang kan penjot na tinong ya tul pa balam kislohun aka jing dum kim sunyau akin la na po takas nam ukris bansum nong pabakli wat ngejaki om don por adin yapi ladamen tapin lanap kajing yap kanap yapi. Aku boleh pergi barak para bangai bagi biar sengau, yang ni kerja sengjungi lengba ke YouTube, kerteng jong nong pen jungi Yesus Kristus. Siapa ni awak bandua ingat pulih katukat ni nak ketin ke jong boleh. Pulih nak gospel ke jong Matius, kalau nong ke bar kusau, buat ke khot ke bahan riu, haduk ke bakat sau. Kikintin ke ba angkom ni, buat pin saya sengau sipang kitma, bagi jing penai kitma. Dos sumar piwat sengau kuslai. Napakat day bakini ki e barok kinlong nrai ka bakot kampal laja napak kenjaban riu kan yang yale ka kenjaban riu bat ki hima ru ye ke hima bat ki long ke nam sne ba ke jingyap themru ba ke jing khnu juma ya sibon ki jaka nrai kini barok ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar onda gom ta ken ai no ya phi ha ka sitom bat kin ya panyap no ya phi bat phinlong ki balasyun ki kenjaban riu Barok nak kebenta ke keteng jonga. Anda kumta te si bon kinya thot bat kinya de parlok. Bat kinya syun parlok. Bon kinya thot lupa lam ne ru kinni. Bat kin syukor ya si bon. Kin namar baka pop kan man bon ke jing ie kiba bon kan man kreat. Dai jar ubade ne hadok ke bakot. Uta keng uban yo lai em. Te kan ke gospel jang ke hima on ya lap ka pot thai baro. Ya ka banong ke jing plah ki kenja ban ri baro. Ada kumta keng kanjia kata kepekut. Lihat sengau la pulih ke ketin ke jang play. Toy nyok on pendam ha ke jing luai. Kokpa jungi ubah peneng. Ai ngu eme kadika por bak klip mat. Mangiop an wan ban mani ro eme ko tribe in. Ublay ubadan bor haro palor baro. Ai ngu eme ko pa wat ngimyo
ban le chui se yeng ka bakan tang ka jame ba kendo bat ki parab nge kumjo ban ruai ban yaro ka teng ka jame ka yeng ka jame amar ba don kan ka jingpang ha ka pathai bat kan ka ri ka changi ru ilaha ban sangkhop ha ki yeng ka jangi ngi aingu eme pab e ba me don khat bat ni mem ju eno ingi ka we ka khlip mar ko trai abangi duai me ngap ingi ko trai ngai scam mam la ri sumaru iki khun jame ki parang ngai ro ha ki yeng ki jong ki pab e ngai malaker khui ki ha ba ki yo ban duai ki yo ban set score ko trai iki ni ki jalap leng ba jong ki ni ka youtube bat kum ju tra ki jing duai ki jong ki me don khat bat ki man ka sngi man ka khlip mat pab e ngai ngo pab e balang ba ki ni ki panai baro trai ba ko dor mala don khat mala ri mala sumari ni ngadu kilong kmi kilong pa ki khun samla ba ki heb ki baret ko tai adu wai ba ni don ha ki ying lagi jong gi ru men palong yi ki ba khlan ko tai habangin le panle jing bot ha ki jing duai pat kum ju ko puli ka teng ba em ka jame kan pa e ha ki yeng ka bangi ni don ko tai nang bangin nom long ki ba tlot tai lang ba ki ni ki sngi ki ba e hado ka ta bangin long ki ba khlan ban sakri me par ban long ki be ne hado ka ba kot ayu an maki tin ke jome ki bangal yo ban puli kan ka por ba ke khlemat kilong ki badon bot ko trabi ki tin ki ba me mela kren ko trai ki e ro ki ban saja han ka pathai ko trai ki la jialong namar wala tho ka tin ko im ka jome malong i we i dak ro inam le no hatat andal pendep ki baro ayu bangi don u play u badon bor u batip ki e baro ki ban saja kan ka pathai komta ko trabi ngai scam begini ki jingja ne ki jingap them ki jing khmyo juma ki thma ki ba jor ki bangli asngau gini sngi bomanta ki jia ko tra ka kom ka jing tip ka jame ong I aingu eme ko pa bamelong ble bodon bor barang songa khet par wi ilot par wa tip lo ikini ki e bro ki jingja ki ba jia hakari jongi bat ka leng salang satlak jang ka pathai Pab e hani ka por kum ki khun di jame ma wan ban dem khmat jame ban duai na ka banta ka ne program ka barang sa han ka por ka khlemat ko pab e ya ki jing duai ki bangin sayo ban pen her khmat jame ki jing duai ki ban siyo sngeon ki khun ki samla ki jame bat kham tam ka tin ka ba im ka jame ka bangin siyo sngeon lo sakri u jame ko tab e wasapan sngeon kan ka por trai to ab ge na long ki jing ka khuyengi bat i baro ki bes sngeon ko trai ki bas ngap ki ka ne ka khubo lang ba ka ni youtube ai bu man sim ba kho jame un lai ha ki ying Iwai ke bias ngau ba ke bias ngap ikan ka khubor ba sim ba kho jame hi un kta iki pan ngau yaki ko trai hika iki ko trai ya slok bat ki ko trai e ba kumno bangi dai ban le ngi dai ban em hakin ki sngi ki ba e hadu kata mal ong ka tin jame ki ne ko lang sngi ki ba e ki sngi ki ba sni trai e kom ta pa ba ko dong itwai ba man ri khop ingi ko trai man buri ingi ko trai po ki sang ti blai ki badan bor ki jame ken pa e to kor khui ka por ka barang sa baro trai yarap ingi ko trai man sem ba khoi ka bor jame in yo sngew ka tin jame bang in yo ban panan kam ha ka jing em jongi ka ba man na ka sngi ka buram ga jera baro ngi aisya me ko pa ba ngai ba la sngew ki duai jongi namang i duai ka teng ban thiang tam jo nang pa ne ma nang su spa jongi Jesus Christ. Amen. Kublai shibon ba walam bor to blai una kerkhu yapi. Kini ka ka por ka ba kodore. Kum ka balang tongin kot lang haki jing duai. Ya benda ki arteli kimat. Banung kong ka bangin duai kan ka por kalong. Ngin duai ya ki to ka badan. Kaya bentar ke bakmat banyak persyak ya kena ke jingpang COVID-19. Benung kong ngin duai ya kino yalam sorkar ke jongi. Kumyo Prime Minister bat ya ka kabinet ke jongu. Chief Minister baga kabinet ke jongu. Ke Health Department, ki doktor, ki nurse, dat ki paramedical, nangta ya ka Police Department, yaki bank employee nang ta syo yaki municipal corporation kinong tray ki jongka nang ta ki dorbar sinong ki seng halang bat kiwe bada ka juga poru ngindwai na ka benta ki COVID-19 patient tu ki ba lay klano hakane ka jingpang COVID-19 Bag nginum laban klat dru ya iba fastborn gayang
usyaman jong kabalang ke jongi u boleh dan nak kepreng ke jingpang hantai nei grims ngin duai nak benta ke jongi tungi duai kan ke por nak kita ki mat ki brek berkedau haneng tungi penang ke jing duai ablay buk pa jongi bah beneng kumni sa chisin pat try ngiwan man ai ho yebe yaki kam ki ki jong me ko me le pla hak lor ke jongi hakari ka pot try me i ki donot ki jongi na dwai ka jon kan ka jo me ka ba e to ai ba kan ka jing dwai jongi kan ka ji sakri jongi kan ka por kan ki saj haki ka ji sang ki jong me na dwai kan ka pot try nak benta kan ka jing pang ka ba ta e ka pat thai bro ko we me tip me kham ha try ye ka barka dwai ro hakane ka por nak benta prime minister ba cabinet ke jong ai ka jing start ba kan ya blai ke jome ai ba kan phai shame kemaru try yo chief minister jo ka state ke jongi rangkat ba ka cabinet ke jong ngadwai ya me ba rangkat ba ki try ai ka jing start ba kan ya blai ke jome ha ba ki lawan penya benya khon ni ke jing pang hakane ka khlemat ka manta ngadwai ro kan ka por na benta ka health department ki nurse, ki doctor, ki paramedical, ki bay trailang try, ban ya khon ya kene ki jingpang. To dan lam terang karu try, baka police department, rangkat baka municipal corporation, ki breu ki bay khon try, ki bak ya kene ki jingpang. Ngadwai roh kene ka khnebat kamenta, na ka benta, jong iba first born try, ibadan na preng ki jingpang tahan di games. Laj mameko tak dak ti ke jom meka bay. Pet i ka por ka jong me ya ka por bagi buai pa ki de i ya ka ding na ka jong me wan mi no try ka maru kham tam ya ki dabar snang ki ma try ki bai thok ti lang ban ya khon ya ka de jeng pang to dan nam dan ka try bagi kenta ki ban sa ba ka por baro ki nong san sar ki jong i ngai tram na sam mes ho ya ki khol ka pa ki khon ki jong me ya ka por na ba ki ni buti ka dong jisu i twai amen but amen kabenda ka ba ar ya ka ba ngiyo ba ya duai lah ka ni ka por tong ini duai na beta ki kam ublei ha ka ri ka jongi bat kom joru ha ki lang mission ki badan ha ka haki jela jong haki bon ki jela jong ka state jong ka ri ka jongi bat kom joru ki badan saban jong ka ri India jongi ngin duai ya ki di lang mission ngin duai ru yaki jingrai ke bakar pang ke bangin saya sengau kan di kapor berkum jorong ini tung indo elang ya ketien ke jong blai ke bangin saya sengau hakan di kapor na i pastor jongi tung indo elang ikini talait likiman ablai bukpa jongi buah beneng kumni station bat trying one benduai hakmat jong me memakan mau ya kabalang ke jong me try kabalang jong me ke dan hang ne try bakade bakum nak ni kapor kemla nan ko wei ka balang ka ban ya ban rong ke yeng bakan tang ke jong me hendrai try kan mau try habaki para bagi ki dan ki yeng ki jong ki to ai ke yeng khanya ki men sem ki jong ki bakin i ya me try habaki dan bagi page ke rong ma jong ni ka online service try ki ni sngo ya ka bor ka jong me on try tang baki nuan ha yi mani na dua ya ka jonon kat ko me ka jong ni ka por try na ka taki khon ki jong me ki bai kan do try ha ka ni ka ya ka ni ka jing pang jing stom wan mi no ka ba kan mau try ka balang ka jong me om tang hang le po ri ka se ka jong i noi tu kan mau ya ki missionary ya ki langkah mission jong ka balang try ki ben ka leng so dong jong ki jela ka hakari India ba kum juru try ki ben sabar jong India na dwai ru try nam ta jong ini ki dong try ke inu rai ka pang hane ka po try ke kui ai ba ka sur ka be mi na ka centur ka jong i try kalau nam ta ka bu rom ka jong me na dwai ru Hanta yu syakri jong me wasa yang ane por wasa ai ka tien ka jong me to pen sle yu yang hasna jong ai kan tha dor ka ding bar ham ya ka remention to ru syakri jong me tra ba ka wei pu ka tien kan dai yang ilang baro nak benta buram bu blai ngi doai amen but amen hakari ka por khot ya i ba diniman polong ban ai hangi ka jing roi ka bakar pang bat hadin kata ngakerpat ai pastor ba jongi i Reverend Dr. SD Kharmau Plang ban sam ya ka tin ke jong blai hableng jongi
Shakriublay dan cầm em ha jing duai long a dear basket bor jing dum ba pen kle larang ikle ban duai jing em kan tlot kan swai tôi ai đuôi tôi phải shoot rai chính em trong phi ha u to ai la ragi em ha jing duai ka bor yagi ona liu khoi na men hen dai ca jing sha kim jing em ban dua what happening ki jing kusla como pol baru sila jing luai jing ki jo tôi ai đuôi tôi phải shoot rai chính em trong phi ha u to ai la ra đi em ha chính đoai ca bor yagi ona lòng yin ki tlot ki swai when mình sim Chanu try Namarong don Por banduai Por yasalo Baru try Larang ikle Banduai Indundon Ciade bublay tôi ai đuôi tôi phải shoot rai chính em trong mi ha u to ai la ra đi em ha chính đoai ca bor yagi ona la ra đi em ha chính đoai ca bor yagi Tungin yung lang baro, yaro yautray, amen. Ay kublay, yafi baro ki parabangay, balang hangni nong tumay, okse, unju yakiway ki parabangay, akiway ki balang, yaki kristan, para kristan baro, pat ki pamlong kristan ru, isngaw buram yafi baro, ni ay kublay yafi, Aka kerteng ke jong try jongi uji sukres. Ipan pau ya kajing sngoburom, kajing ay kublay, ya ki bor sorkar, ya ki doctor, ya ki nurses, ki medical staff, baro ki departments jong ka sorkar Meghalaya, ki ba yen hakmat banyele persya, yaw neu nyang jingpang besyirkay sibon, coronavirus, ki bor sensyar shnong, ki NGOs, ki individuals, ki bank employees, bat ki way, ki badon hakamat, ban ya trey kum hakani ka por, nakabenta ka jing yat saprang, jong ka jila ka jongi, ki jing duway, jongi kum ki banget, kalong nakabenta jong pi baro. Ka jing kren jonga, hakani ka por, kanlong ka balangkot ba, Rey ka kubor nagagtiin ka jong blaypat, kanlong ka bajrong ba, kabanjrong hadu ka bakut hi, ka jingim jongi. Menta ka sngi,
ngila dap nru pesan sengi nado balak declare ya ka lockdown daga sorkar agar India hibaro kaway menta ka sengi ublay kalong ka sengi ublay ka bakandai ka ba ngimshim layo syu ban wan haka yeng ka jong try ban syakri ban pundon burom ya ka kerteng ka jong try Henry ngi aingo yaw blay ba ka lockdown kam simlala ban pendula yangi ban syakri yaw blay agane karukom halaki jong ki yeng ki ba ngi syong ublay jongi ubangi ngi syakri umday ublay wadon tanga ki yeng mane mrei udon haka perthei hibaro kaway udon haki yeng ki jongi udon haka donot jongi abangi ngi syakri yu aga mensim bat aga bashisha hakani ka Sunday ka baladep kanyo tarik ubnay me ilayo ban syakri lang yo try haka online service lengba ka YouTube ilayo ban ngap ya ka kubor ka bakodor bat ka badonbor nai pastor be jongi Reverend Dr. B.R. Sokia lalong siya ka jingkarku ka bakrao aga shipo tarik ume ngisngaw kumen bangilayo nai missionary be jongi ibalongro iparabangay jong kabalang blay hangni anong tumay Reverend Binio Buam bansngap ya ka kubor na kaktin ka jong blay kaba ilakren na 0 Arunachal Pradesh badi kong sunisha ibalong ikurim jong pastor Binio ilarway ya ka jingruay kabakarpang kablalong sisya ka jingkarku na kabenta jong ibaro badi ka Sunday kabalay tarik Bnay me nilayo ka jingkren kabakodor na Reverend Dr. Binong Pluk badi missionary be jongi pat ibalongro iparabangay nakabalang nanong tumay i la pulis dang baduay na Ranchi Jharkhand te kene ka lockdown kalawalam panban kum kine ki jingkarku iba ngim jupoy perkat setia panyo kum kene kalat panyo panya senglang par ki parabangay jongi ki parlok ki jongi ibreu ki ba ejo try shabar na kene ka jaka kabadon kabalang hangne anong tumay akwa banyo to ya piru menta kidon hakane ka por ki ba join lang agane ka online service kiba yadon ha Bangalore kiba yadon ha Mumbai kiba yadon ha Delhi kiba yadon ha Noida kiba yadon ha Ranchi Kolkata 0 ha Arunachal Pradesh donru kiba don ha USA ha Australia iwe na ki parabangit hakine kisngi idang ha kubor yang iyong pastor ngadang don menta kejingyay lenti da kejahad banpoy syagawa sngoba ban duwailem nakabenta jonga tingin niya kan mau nakabenta jongi te kini kilong kiba ngala bantip idon sa kiway kiba ngamla bantip nrei kibiya join lang kumhagane ka online service nakabenta banyo ban syakri yaw try te kumta ka jingkarpat jong hakani kapor nakabenta jong pi baro iparabangit ibiya don benta hakani ka online service man laga sngi ublay bapin sngoba ban ay yak YouTube link siya kibahayeng kibasem kiparlok kiparajor jong pi ibiya don shabar shalong sabar jong ka state jongi ne shano bakikidon banyadon bentalang haka online service nang bakin yo ya kijing karku te haka ni kapor tongin ya puli nakaktin ka jong blay
kaktin ka jong blay ka bang akwa ban pule hakane ka por kalong naga gospel kat kum Matayos nagalanong ka baar inya pule na do ka dakot ka banengkong ado ka dakot ka balay iktin ki balong kumne habalaka yaw Jisu a Bethlehem Judea menbau Herod ulong sem hakmi lawan kirustad namingi sa Jerusalem Kidaong hangno ubadang kasyan usim kiju nabang ilayo iyo klor jongu nagarimingi bat ngilayawan ban mani yau nrei abau Herod sim ulayo sngaw yakata ula kiwin bat ka Jerusalem baro lem badu teto blay onker khu ya kine ki tin ki ba kodor ki ba ngingila pule nagaktin ka jong blay kapang pedeng ka pangakwa ban kren hagani ka por kalong sapang ka jingki win kabadon haga pertei la pule mentan bau Herod lemba ka Jerusalem ki don na pedeng ka jingki win balay ba ki breu hagini ki sngi ki kiwin adu kane kajubab kalong namar ba kilakentait no yaw Jesu Christ usim jong ka jingsok bon na pedeng kibreu kibadon hakane ka pratay kilapay siyaw usim jong ka jingkiwin usim jong ka jingdum kilaklet no yaw blay ubadon bor ublay ubayalam ya ka jingim jongi hakipor baro Amerika kari kabaruspa kari kabala ya chaprang layatho ba menta kiladon kumba 10% na ki Kristan kibalas dang banduay 10% kibalas dang banduay hagini kisngi kibamenta tang 10% Sano kita kiway ki 10% kane kapanpaw ba kibreu kilaklet no yo blay hakijing bon kam jongki hakijing kemen hakijing sngo ba jongki bar ngiyo i ba kari Amerika kajur ba kajing yap breu kajing yap na corona virus kane kalaban long kajing penkendit ya kari Amerika kari kaba lalong kari tebreu teblay kaba kibon ki missionary hakaleng saudong ka pertay ki wan nari Amerika en rey kani kari menta kadon aga jing lengay jong ka jingim in yay kan mau naga benta kari Amerika bau blay unya lampat sya kata ka jinglong kaba kan mau bat kabai bat kabapai sya blay ngalapuli mentan u Herod lembat ke Jerusalem ki kiwin ki Jerusalem ka pertay laki long ka New York laki long ka London laki long ka Madrid Rome Tokyo Beijing New Delhi ki don na pedeng jong ka jing kiwin hang ni aslong ru sipor ka jing kiwin kalajur eng yai ngo padyo blay bau blay la penjai-jai hagini kisngi kibamenta une u coronavirus ne u COVID-19 ulasar naphang hakeleng ke pertei ye ki bahe kerdan ye ki barit kerdan ye ki baduk ki baruspa ye ki president prime minister ki CM ki film stars bat ki wei ka jingki win haka pertei kalong shisha bakrao den rei akwa banong yapi ikon ki jong blay ki ba i yo blay bakita ki ba shania outrai genom ki win namaru blay ulong ka ste ka jing yada ngiken mau ye ki kon Israel abaki don haka Egypt abaki sha banben haka jing banben jong sem fero bad habau blay habaki lapai show blay bagi la lenyar show blay
bleu la ngap ya ka jing yam ka jing len yar jongki bat kum tau la pha yau Moses ban pelait no yaki nagari Egypt bat hakata ka jing yele ban pelait no yaki kon Israel u paro upen yala ka jong ka do no jong ke blei ulong yaki kon Israel bawon sapha yau angel jong ka jing pen yap yaki kon nang kong baro agari Egypt rei na ka benta ki kon Israel long yaki baki ken pen yap yau langbrot ubat lem bat ubabha banta yaka snam haka shaukat jongki jingkhang jongki bahabau angel jongka jing penyap un wan ban yai lengba bahabau yo i yaka taka snam belata aka shaukat un yai light naki jing jongki kon Israel bat ikon Israel ila le kumta ila ta eka snam haka shaukat jongki jingkhang jongki bad habau angel ula yai lai lengba ki yeng ki jongki kon Israel reula le chik yeng jongki nong Egypt ki bom tip yo blay ki bom mane yo blay bala penyap ye ki kon nang kong baro jong kari Egypt kane ka snam ko ki parabangai kalong kata ka syap ka jingdon try Jisu ha ka jingim jongi ladangi don ya kane ka syap nginom septing yaw neu coronavirus nginom septing ya ki jing sneu jong kane ka perthai nginom septing ya ki jing pang ki jing yale ka jingim ki bawan banlen shop ya ka jingim ka jongi abangi don ya kane ka syap try Jisu ha ka jingim jongi in long ki breu ki bala kerku akiba in yoban mat iki jingkerku ki jong blay haka jingem ka jong nakwa ban puli haka ne ka por na ka kitab sam ka ba arpulai ka lanong kalong ka sam ka balong ka jingkerku panganget ngin yo bor shibon abanging ipuli haka ne ka sam ka ba arpulai lanong kamtam kum hakini ki por iba menta kasam ka ba arpulai lanong kong try ulong unong ap lang brod jongha utry ulong unong ap lang brod jongha balong ru akdu kudukot ka basaw lang ayay ru yakatem kaserngiw ka jingyap nganom septing yakabasniw namar me don ringkat mame batna tadangan yay yakatakatem jong u pandemic jong neu khnyang jingpang u basarke re ngi ki kon ki jong blay nginom septing namar blay udon ringkat pangi nganget kan long ke jingker khu na ka benta jongi habang yo pan pule ya ka tin ke jong blay ka long ka ba imbat ka ba donbo bat kabala ban yada yangi namar yakani ka tin ka jong blay la tren daw blay tungin ya pet sai ka to kaway ka sam nga ngin nang yong kham yo bor shusu abangi pule ka to ka sam ka ba khandai puwe tungin ya pule lang ya ka to ka benta na ka tin ka jong blay sam ka ba khandai puwe uta ubasong haka jaka bari jong ubakli tame on yo yaine apo ka jingka jong badon bor paro uta ubasong haka jaka bari jong ubakli tame on yo yaine apo ka jingka jong badon bor paro kane kalong ka jingkular nagagtin ka jong play bada kato ko khot ka bahnyo long hasenda jongme sihajar kin kelon kumbang yoi hakini kisngi don bon kibreu daki hajar hari Amerika lajan poilak tang kibreu kibayap light no daki breu kiba yo yikijing pang bat kijing shitom ki hajar long hangne hasenda jongme sihajar kin kelon
bat shipho hajar hagakti kamon jome takamut makiru kenya kelon nrei loong hangne nrei kanom wan hajan jome tang dalaki khmat men kmi ban men yo i ya ka bainong jong ki boman naba me atrai melong ke jakari jonga mela penlong yo bakli tam ke jaka shong jonge kanom ja ke basneu yeme lomne kano ka jing yaptem kala balong une u coronavirus kane ka pandemic kano ka pandemic kanom wan hajan ka jing jan jome naba un hukum yalaki angel syapang jome ban sumar yame hagalanti jongme baru tenu blay kalong kaba ai kajing kermen jeni ki 6,000 pat ki 10,000 kila ban kelon harut jongi henry kinom 1,000 jongi bat kane kajing yap them kanom 1,000 jong ki yeng ki sem jongi nabau blay upha yalaki angel jong ban yada ya kita ki banget bat ki ba shania au nget schem pamangi kum ki khon ki jong blay ngin shania au blay ngin pai show blay nginom shepting hakini ki sngi kum kita ki breu ki bom don ke jingkermen au blay ki breu ki bom kenmau yo blay ki bom don por na ka bentau blay henry ki ba kenmau tang na ka benta yalade badi ki bapen semua bah yaki agani ka por nga kwa ban puli pat naga gospel kat kumu Matius naga lenong ka bakhat saw kato ka lenong ka bakhat saw nado ka dekot ka ba arpuar ado ka dekot ka ba lai pulai ka kren syapang kajing yaj uji sukris alor kaduriyaw uji sukris sabaw lahir naw taw lom hadin bola pendep ya kajing besa yakito ki palat san hajar ka kamba ka bakraw ka baulale apdeng kum kane ka por bom donjing bam shu kita ki breu ki bla bojo nreu la besa yaki tang de ki santali ki ku bad artali ki dokha bada bola hier badu lakiu shaulum ban yeshem badu blay kalong ban aingo yo blay namta ke jingdon ringkat jong pada din kata ulawan ban hier nau tau lum ban yaj alor ke duriau hakapakadon kalin jong ki senran ki jong pada habau la yaj alor ke duriau ini ki senran ki layo i yau jisu kim shim la ito bau deu jisu kila shepting enrei haba u Petrus ula ito badai u jisu kumta ulong ko kanrat sya yanga ko kanrat lada dei mane mame hukum yanga banwan shame halor jongko deu jisu loong wan parkumta Petrus ula wan bad ula hiar bad ula yaj halor jong kaduriau bat ulayaj kata kalong ke jingpla ke bau Petrus ulala ban yaj halor kaduriau kum Jesu Christ henry laong ke tin ke jong blay de habaulas dang ban shepting habaulas dang ban kmi syaka diang syaka mon ya kita ki jing at pelung jong kaduriau ulas dang ban shepting pada ulas dang ban shepti ulas dang ban ngam rei jisu ubalong trai ubam ju eno yala ki jong ki breu ki jong ula kner yala ka jong ka kti Shaw Petros badula tan yo syakaling ko ki parabangai haba ki don ki jing saudong jongi kadon ke jing ma kene ka khlam ka badon saudong jongi ni syapti ni klet no yau trai ubadon bat ni uban yada yani ni klet no lada ka long kumta ngin ngam lada ka long kumta ngin
hap akijing shitom jong kane jingim teka khubor ha kane ka sngi nakaktin ka jong blay kalong wat shepting kita kibadon yau Jesu Christ aga jingim jong ki kem shepting yau coronavirus kamot pat ba ngim day show banya deng mas lane nginom salia ya kata ka social distancing lane banya site yakikti ke jongi abang yawan shene shatai ngidei ban sumar yalade ka jingmot pau Jesu ong wat shepting kamurru bangingin sumar bad bangin ngej how try Jesu kumbala pulis dang daiba walambor walang aswa Jesu Christ ula keren lupa sapang kita kidak shwa ka jingwan jongu sya kane ka perthei kidak kiba lapun kan mau hangi ki jumai ki thma ki nem sneu ki jing yapthem ka kun thop yo COVID-19 la neu coronavirus Nrei ka tin ka jong blay kong uta ubayay ne habandokot hado kabakot tang uta uban yo layim ka khubor hagani ka sngi kalong bangim day ban ting yaw coronavirus hod ngi day ban sumar ko mga laong haneng Nrei ka ka bangi day ban kham shepting ngin kham shepting ban ya kata ka jingpang coronavirus kalong ka jingpang ka ba kham shirkhay yaw coronavirus bat kata kalong ka jingpang jong ka pop omdan vaccine ka jing sarong ka jing bomhok ki jing tmu basniu ka jing penyap brew ka jing bom khoj ka donot ka jingim ka jing sarong auria ka pop jong ka jing bamsap bat kiway omdon vaccine kadai tang ka jingkala ka bumut kadai tang ka snam Jesu Christ kabala ban sait ko ya kita kijing sneu ya kita kijing bomhok ha ka jing imjong kadai tang ka jingkala ka bumut ka jing snowsi ka ba shisha nado ka donut bat ka jing eno ya ki pop jong i baro bangin yo ban light nakata kajing sya penrem kajing yap nau coronavirus kalaban long tang hagane ka perthei henrei kajing yap nakapop kan long junom kajing yap ka bom jukut ha kadujog ding lada pilakla ka bomot bat pilapdiang yau Jesu Christ sa kajing im jongpi pinom shepting syo yau coronavirus habakawan ka jingya bro prai Jesu udang khot it ya kito kibampat pediang yo kaktin ublay kong tuwat pi yo try kat badang la ban shem yo ito ublay unkarku ya kini ki jingya slok kibak kandiat nagaktin ka jong blay dogin yo ong lang baro say sisin yaro yaw try ngai khublai ye iba san bor iba don bor bar iba shal bonson ki balai alam ye jing ruai hakani ka por kumta ngai khublai ru ya iba diunewan kumjuru ya pastor jongi pastor esni khamau plang to blai una kerkhu na pedang jongi ngini penwai no ya kani ka jing shakri jongi hakani ka por da ka bangini ruai na ka jing ruai shemen sim Kajinwai ka ba sanspa lai pusau. Ublay don bor ngidan. Ikampla ublay jongi hakendo bat hasoy meneng. Usensya don bor maruhi nagakhet jing e nabneng. Ublay jongi uba isnay yalau kon uai ba jingsuk jong ukanya shlay upenlong beneng nya perthai. O ublay don bor ngidan. O ublay don bor ngidan. Usen syamarwe nagakhet jing e o ublay don bor ngidan baro san ligit khat nakajinwai ka basan spa lai pusa
bad hadin kani kejing ruai ngada kerpat ya i pastor i Reverend Dr. SD Kemapang ba in pelaj yang i da kejing kerhu penuai. Cầm phla u lay trong nghi ha khăn đô vật hà xuân neng u sinh cha don bor mar way na ka catching it na bien o blade and bor nghi don o blade and bor nghi don u sinh cha mar way naga catching it, oh blade and born idon. Thou per te tang marway, but yakilum babaro. Toki kaling okti, but yaki klur baro. Oh blade and born idon. O blade and born idon Usen sharmer way Naga catching it O blade and born idon O blade a jingstad va pula Upen yad yaka birthday Katulun saudong klem sawa Halor ki bashley O blade and born idon O blade and born idon Usen shamar way Naga catching it O blade and born idon Ki young but ki duriao ba Haba ukran ki snapjar Yang ya uki ya rosa Ki angel ruba roper O blade and born idon O blade and born idon Usen sharmer way Naga catching it O blade and born idon O blade jong ni isnei yala ukun u ai a bajing suk jong u kan yai shlei u plong neng ya birthday o blade and born idon o blade and born idon usen sharmer way naga catching it O blade and born idon Tong inya duai agani ko por Kuk pa jongi babneng Yaingo yame Nagabanta kani ko por kabak kodor Kabangyo ban shakri yame Warapadeng ki jing khang lat ki babon Agani ka jing im jongi Enre atrai Me yarap yangi Me ay yangi kalat Nginyo ban shakri yame wat hakane karukom bangi don alagi jong ki jing ki jongi tra yarap yangi ai bor yangi yarap pan pai ki dono jongi shame bangin tip bame ma don borobor batni me pa yaki angel ban da yangi na ki jing man saw paro midwai bame men yarap yangi nginyo ban pandem tanga ka mon ka ku chame karku yakini ki jing slok iba kendiat na kaktin ka bako chame bada ka ba wai no wai ba ka jing ka jong blay ba pa ka jing ay Jesus Christ ba try ba ka jing slok ba tiang man sem bako nilai kin long ringkat bat ngi baro in long ringkat ba ki breu jome iba don hagane ka ri kaleng saudong ka bertei nado menta sado ki bom jukut amen. Doble